EM Rabin Teron ba la ai. Bad khamtam la ai ruh ïa ka statement hapoh kane ka ïing ba baroh kine ki gate ki dei kiba long illegal. Nga tharai kata ka statement ka stand ba baroh kine ki gate ki long legal. Hynrei nga kwah ban buh ka jingkylli pat. Lada ki long legal, hato kane ka EC kaba thymmai ka don ne em ka jingpyrkhat pat ban pynduna ïa ka jingdon? Ba balei la ïohi lyngba ki por ka por ka por ba ka don ka jingud ka jingnam ka jingpyrkhat. Ha kaba la shu shim khajna kumba. Bad nga kwah ruh ban ai jingmut ïa ka EC ba ban dei ban da buh ha ïa ka dor. Namar teng teng ka dor kaba buh ka EC bad ka dor kaba lum u EC. Dei dei. Ïa nga kyrmen ba kumba baroh ïa pyrta ïa kata ka jingkylla. Ïa pyrta ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Nga kwah ba kum kane ka ïing kaba thymmai, khamtam ka ïing ka EC kaba thymmai, ba ngin wanrah namar ka dei wei ba ngi la buh ha ka manifesto ba ngin wan ïa kita ki illegal toll gate baroh pat. Kata ka daw nga kwah ka EC ban shim serious ba ngin ym kwah shuh ban ïohi ïa ka jingkor ïa ka jingshah kynnoh. Lada shah kynnoh, ka mut shah kynnoh lang baroh ma ngi ki ak. Ba ngi dei kita ki nongtuh, ki nonglum khajna, ba ngi dei kita ki nongbam sap, ba ngi shu lum beit ïa ki paidbah ba ngi. Nga kwah ba ha kane ka kynti ba mynta ngan ym mih shuh ba ngi kumta ki shah kynnoh. Ngi dei ba nga buh dong, ngi dei ba nga buh dong. Ngi dei ba kren ïa kane ka kynti ba ngi sdang level, ba ka dei ka taïew level, ngi shah kynnoh. Lada ngi sngewthuh ba kum konsep ngi ka kynti ngi kam ka dei ka lum. Namar ba ka jingïoh ka council duna. Nga kyrmen ba ka EC ka jingïoh. Sngewbha ban buh. Kaba ïadei bad ka jingai jingmut jong i member ban buh. Shim ïa ka jingai jingmut jong i. So, point to be noted.